Kari kebala kerku kiblay baka jeng ai ki lom bajerngam ki klau ki wa bat ki marpo kendo ki babon jaj henry minta idai ban keli kawai ki jeng keli ka ba kongsan ki ka ba kari jongi kala yo pat na ki bala shimno naka man lau snam maushon naga jela jongi la klong naga mai ramau ula letno ka simen ka mi naki lom jongi mender uyai kejet ya ka dot bat ka ngap naga ri jongi haban na biang ki karkhana kilan nangroy ka jing penmi mar kalan nangkiu ki nong khayi bat ki karkhana ki yo jing mentoy henry kumno pat Shapang ki pat ba ka district bat ka jela ki besong ki basa ringkat ka ni ka jing penjat dusman ka ki baja ya ki lom bat ka kendo ka siap jongi ka mariang jongi ka surok jongi ka kot ka khya jongi bat ka lawai joki khun jongi mender udang yai beteng ban klong hakadur pat kakular ya karoy kapar henry hangno karoy bat hangno kapar kibaroy ti kilanang kiu sejrong henry kibapar pat kidang yai par sa bat sakut hajo bat haba kipat ba ki persya barra ya kasur jongki kai ke bekiyo pat hangi pinyoi maka jat benriu kasya ahyartma hakim mender lingba ki pulet bad hangi pinyoi ru mender plan upa sho ban tiet ban bom yaki kasi hatu kum kanir day ban le yaki pat ba habaki kran na ka benta ka hok ka jongki hatu kam day ka jing yorot ka sorkar hatu kam day mo ka jing syak penyat ya ka sorkar ha mender nila ban don ki jingmut ki bayap her nila ban yakran bat nila ban yatai henry amdan upat ba ubadai ban do ya ka puram jong tang namar ba ukran ban pensngau ya ka sur ka jongu ka kasi student union kalak pensngau ya ka sur jongka hakaba mensua bat kam jus ngabjar namar bani persya ya ka roy ka par henry namar baka roy ka par kelam ka hok kam day ka roy ka par ka basisha ka roy ka par kaba penjulor ya ka mariang bat eno ya upat ba shadien kam day ban khot karoy kapar henry ka jingkeli ngibo roy mano par mano bet ya ki jing mentoy ki ba ki snong ki yo naka jingdon jong ki karkhana haki weipat ki jaga lada ki snong haki wei ki jaga kila ban yo ya ki jingmentoy haka puli ka puthi haka kot haka khya ki surok ki jingtei bat ki benta jong ka roy ka par hatu balaipat ki patba East Jante Hills ki dei ban hun tang ya ka bakum kane ka district jongi kala ai ya ka khandau bat ya ki marpo khandau jongka ki patba jongi ki bat ki sa hapdeng kini ki karkhana ndrei hangno ka jing bei tingka haka puli ka puthi jongki khun jongi hangno ka jing kala haka kot haka khya hangno ka jing roi jing par ka banne na ka benta ka snong jongi bat nangta kalawan ka public hearing haka lai phoi tarik ka public hearing kadai banlong haka jaka kabaki patba ki yo ya ka lat ban pensngau ya ka sur ka jongki
Henry ki jingja ki bangila sakhi hakatai ka sengi kila penmi ya ki jingkeli ki bakrao hato la buam shisha ya ka sur jong ki padba haba ki padba ki wan ban kran shapang ka khendau jong ki ka maryang jong ki bat ka lawai jong ki ladai ban sha lai lut haba ki kran ya ka hok bat ka nong kan ti la jong kani kamdai tang ka jingya kran shapang ka wei ka cement plan ka dai shapang ka khendau jongi ka maryang jongi ka buram jongi ki khon jongi bat ka lawai jongi nila abslan nila pensngau ya ki jing e jongi nila keli ya ki jing keli henry ka jing yaisha jongi kamdai ban shim kum ka jing long tlot ka east janta hills bat ka jelahi kamla ban long tang ka jaka ban kamai sok umender kamdai ka jaka ka basuk ban sha yoroi ya ka hok upai ba henry ka dai ka ri jongi ka lawai pateng jongi bat ka kesu kan pateng ban yang ringkat bat kipai ba ban dawa ya ka hok kan jongi la biang ka jing le meng la biang ka jing bom snap ya ka sur jongi kipai ba kim kren bat minta nyinom snap jar show